Kawei ka thei samla ka la kam ba ka la shah kem tang namar ba ka don ïa ka dur khmat bad ka rynïeng ba bhabriew. Palat liam ym namar ba kam siew ïa ka bai bam ha kawei ka restaurant ha Kadlingsuin ha United States kumba la kynnoh. Ka Hen Bastami, 28 snem ka rta, ka la mih na Chili Tex Mex Restaurant kaba don ha Kadlingsuin khlem da siew ïa ka bai bam tang namar ka jingsngew sarong, sngew bhabriew palat ïa lade. Kane ka la jia ha u Nailur u snem ba la dep. Ki nongpynïaid jong ka restaurant ki la pyntip sha ki pulit bad ki pulit ki la ïoh bat ïa ka na jan jaka talasi jong ka Kadlingsuin. Ha ka por ba la kem ïa ka, la lap ba ka la buaid bad ka kam don jingsalia ei ei ha ka por ba ki pulit ki kem ïa ka, hynrei ka la ong ba ki pulit ki kem ïa ka namar ba kim ju ïohi kynthei mynno mynno ruh kaba bhabriew kum ma ka. Hynrei kham hadien la lap ba ka Bastami ka dei ka briew kaba la shah thwet ha ki pulit hadien ba ha Las Vegas Municipal Court ka la pynmih hukum ban kem ïa ka. Ka la byrngem ban bynthew ïa ki pulit bad ka la kynnoh ba ki pulit ki la leh tohmet bad pyrshang ban bat bor. Ka la shah daiñ kuna 1000 da ka ïing bishar.